Nongkong nga ay kubli ya pi baro ki subscriber ki baju kersan yang nak por syakapor bat kumju ru hakane ka video bamanda kaken hun jong kisang samla pule napok ka jelam Manipur kalakta ya ki bru ki badon hapok ka jelam Mizoram ki bachong basa ha barak bali bakin phet nakane ka jella kane ka jing pelai khubor kadai naga ken hun seng All Assam Manipur Student Union hagar pro tarik ubnai naitung kane kalawan hadin babun nakimeti kibadon ha jella Mizoram lapan final biang yaki sapok ka jella Manipur kibabun nakimeti kibadon hapok ka jella Mizoram kidei na jella Assam kane ka jingle ki Mizoram kalapan ikhong yakimeti kibadon ha ka jella Assam kumta nakataka ingngai ka jongki lakarpat yaki bru na Mizoram kibadon ha ka benta jongka barak bali bakidei ban phet no nakate ka jaka kloi kat bala kum hakane kapor ni ai ka jingkersan ha bapura yakimete ha kejela Manipur kibala kella long ia naki kenhun jaj beriu kuki so tribe bat airu ka jingkersan ya kidok kisnam mete lajong kibadon ha jela Manipur ongka khubor kajing pungken ria no yakimete na jela Mizoram bat Manipur kalasdang ha kasngi nangkong hadin kaseng kain klau barim hakane ka jella belatip kum ke pios akad AMF Returning Association pamra kalakta yaki kato katne ki benta ki badon iken hun jaj benru mete bakin phetno nak ka benta kasngan jongki hakane karai panra biang yaki mete saka jella Manipur lasim da ka sarkar ka jella Manipur hadin ka video basa penyait lengkhuj ki arngut ki long kimi kuki kalapau perthai haba yaki jinglong jingman jongki kila bandon ka jingjia basniu yaki mete kum hakane ka por kumta ni kentu yaki mete ha jella Manipur bakin leit phai no saka jella ka jongki naka benta ka jingsngai ka jongki ong ukarwa naka pamra kalong ka basngau lengo bantip baka sarkar jella bat kum kene kiken hun seng kidon bentalang ban berngem hakalai thau tarik ubnai ayam arjarar phalai haswa baki ken hun lekno kuki ki penbena thma persya yakimete lapat pau ka AAMSU